megalayapost.news. UMLA ubadang ai ka statement tang shisni ban pha ban investigate the very next day kumna kidon ya kata audacity ban plea ya ketika kami lek kai be an te kan ni kadi ke ka ba kum ka seng ni penrem kum gowi ka seng ba pai kmar ka pang ya pa ba ka riboy de seng ka seng riboy people council nta ka si ka lemi khmat ban pen pau ya ka jing persya halor ka jing plea ya ka pan club hakwin hotel ka bodon hajorbat da ka ba kano bagi klem ya ka kum glenti bala supli jubor tang na ka daw bodon kita ginu persyan bahe bahan jong ka sarkar Abakaran siklat thai ko bor presiden ka RBPC usamla Jason Lenos norum ulaong bakum kaseng kadap kejing sulngo ka bakrau ha ka batang hadin sisngi ba UMLA ka jirang uba sesne sutun ulakren siklat pathai ko bor ban pha tukit ya kejing don ka nai club bat kikam khalai be an Henry tang ha kasing babur lawan ban please don dau aktor ba paunam ka Bollywood u Govinda ha ka baladon langru wat u menteri sarkar berem gajala bat u chairman ka MIDC u James ke sama halor kan kejing don ka ne pain club kaseng ka dawa na ka office u DC Riboy district badi ben patoket batru baka dorbar snong kadim na penduduk no ekenosi namar kum ka jingwat jing tip keseng lalap ba kim syam layat daglenti ka bade balayo jing tip ru bagi don ki kam bain kum kata ka night club bat ki kam khalai bain nakaliang jong ka Riboy People's Council matagas ngi don ni kaneka press meet ya ka baka seng ka don ya ka ban penpau habedi bat ka way naki jingjia kini ki tayo baladam kumbabaro ngila ya kaban sakhi lambaki press ki media bahkan ke sisijan ke baladam ka ladon kan ke jingpli ya kaduka ka way naki activities ke bangila ban smutu kum ki jaka ki baya shat ya kemen kita ki club lana kita ki night club ka bangiju tip haki way ki kikitin ka night club ka gambling ka bayak halai ka di ka bam ya ketika event kumbang yoi ba wan ban plido kongsan beri aktor ba paunam juga Bollywood u Govinda te ketika jimpli ya ketika ka jimpli ketika event hakitiki tayo baladap kai ka bangi dan benpa kum kaseng kalong ba ngidap daga jing smulungo hak beningkong namar ba san benai manusia ngilale ya kaban jurip dalaki jong kikmat hakati ke jaka hadin bangi yo ya kita ki jingtip na kiru pai ba bakadon kata ka jing ya khalai kadon kata ka jing di kian kidon kikam ki balong bean hapo jong ketika hotel ka Queen's Hotel ka bangi tip Henry hakitu ki por ka bangilet ni yoi ba kadang don under construction kadang don ki jing te ki ba pera kadang don ka jing pen internet ka jing pen wandor ki beautification bat kum ta tertian bat hakitu ki por ka bangilet ni yoi ru baki bu ya kitu ki bouncer kum bangila ban smutu ki bouncer normally ki don tang ki jaka ki ban ki like club habadon ki kam ki ba la bandon kalon odo lani ki way ki jingja ki ba hab bandon ki security te kani baro kapan perkhat ini kum kaseng lada kim don kino ki kam ki ba hab banbu ya kita ki bouncer katu ka speculation ka bandon ki pa iba ban keno baki don kita ki kam bean ngatrai kimi syahmat bat ka ba kham pen lungo sisu ya kaseng kalong ba ngiyo i hakasing thoding MLA badan burom jongka dong bagatanya jongi isar sostenus sotun idang ai ketuka press release ka jongi ka baga statement ka jongi kalong syai ba bawat ma iru iyo kata ke jing ujor naki pai ba nong snong jongka de dong bat katany bakidon kita kikam kiba long bean le se ida kedowru ba kadon kata ka night club kadon kata ka gambling kayak khalai bean baki pai ba jongka dong bat katany jongka konsensi jong i kam tam ki ujor ya i kum MLA baraka statement ga jong iru mi dayo i ba kadon ka clarity hakaba ila yatu ba ila yo ya kaban ya phone but u deputy commissioner but ya kaban kentu ya buun pha ya ki officer concern ya kaban link ban investigate ane ban conduct ya kanu ka inquiry haga de jaka ban lap ya jing sha namar ba haka weekends haka bakut tayo sintho ding sai jan si blai kam tame kini ki asngi kumbala ai ban smutu kalong bahang ti hapo
Queen's Hotel kidon ya kini ki activities ki bangi ya keren mentah kum kaseng ni analyze ya katu ka jingkren jong i MLA but ngilap but ni smutu ba i MLA let's say imdon ya ka jingtip ba the next day kasih ke babut on inaugurate ya ketika event da ki high profile figure ni i hang tu ba idon i udon Govinda udon chairman jong ka MIDC menteri jong ka tanat kampo ing barim James P.K. Sangma. Ti hakabakum keduka event habadon kita ki riu paukmat kita ki nongelam. Natarai lokal MLA udah bendon ya kata ka jingtip. Namar ba haba uang bangayo ban ikren ber UDC. Bat ulap haro ya UDC ban le ke badon kam. Tengah terai ka jing ikren. UDC udah beniatu ba hoy ngatip bakadon kum kata ka jingja. Bat nakaliang juga disi udah banyak tu syai UMLA kena UMLA unum don haka jinglungo ba hadin sisni ba ladon ka jingnya keren UMLA ngatrai ukundet ban yu iba Maria I statement Maria kuntu ya keyboard punya district banlet ya ban tokit komno la plipai ba ya kata ka night club bat kata ka jakai khalai kan ni ka penlungo engi kum kaseng ba kata ka value ulane kata ka dor jongki elected representative ki bapak iba ulah jin ya kabana ya takajing syakri nak menta jung iba iba papun balang kumno kata kabol punya distrik kamla banyathu ya MLA jongi ba ladap ban pan ki permission lane menta ngela ban smutu ba omsum lapan permission naga benta kita ki kamang haka tiga jaka namar lada dei ba depan permission lada dei bekila iya lemba kata due process of law ngatarai ka kot keslah audisi kala poi but kum ta terter hendai haba tokit ya kaneka kam napo general branch jongka DC office riboy kila yathu dak basai bakam shimladon kano ka application ngilafun napo DSB jongka office jong SP ru kam shimladon kano ka application ban panjing bet nakamata ban pli ya ka bakum kitiki event kam ku tang hangta ka bakam pelungo yangi kum gaseng kalong bahadin pengila yo ya ka ban keren bat kino ngilam sinong ngila kali yaki ba katika kakam ka baya yang te hato ka dorba sinong katip na kamtip na hato ka dini em ka balaya ilumba ka dorba sinong kumki NOC bat kumtan terter ngi smokia bat ngi smo benyau hodu kata-kata ban yathu yafi ban nakaliang jung ka dorba sinong san benai mensyua dengan maklah benai Februari kat artrik kila isu ya ke NOC ngan persya ya kena benta namar kalong important kane ka bakong santam ya kena press brief jungim takas ni nakaliang juga snong ka ong ba laai ya ka NOC tang nakabenta ki Indo Games but ki event let say ki jingyalang pa iba kiba mendedei kiba kentup haduk kata kaya khalai haduk kata kaya syong dikiat aneka parti bat kum tatat nakaliang juga snong kala penting na yangi kaseng lumba ka jingya keren balaai ya ka NOC tang na kabenta ban penlong ban peniat ya kita ki Indo Games but kabar smul ngo kalong ba ladapan ya ka permission na menta ka Indo Games kaipat ka bagasnong menta kan riak lane kan leee hadin ba menta ngila yoi bakal apau tun kring ba hangtei kimdei kita ki Indo Games ki bakentup ya ka carrom board ya ka chess ya ki pool but kiwi pat hangtai mentang i bakandon kajingnya shan kajingnya kemen kajingnya put kajingnya teman katayo kajingnya khalai kajingnya dikiat berkuntar terter la kata ka NOC habide ber kajingnya di ebam kandon ne kamdon ya basnong kala isu basnong kala ong ba kamdon kata kajing isu ya ke NOC habide ber kadi ka bam hakabide ber kajingnya shat meet habide bikin night club habide ber ki kam khalai te kajing kali jong kaseng pat kalong ba la ka dor basnong kam shum la ai jingbet ya kita ki no peniat jongka pan club manopat bakrasyan yaki lane manopat ba ai mensim lane ba ai jimbit yaki bakin peniat ya kabakum kita ki kami lek kah yang te kum kita ki activities ki balong presya akan bilang salang tengis mutu lengba kini ki ek baro ba ketika kabayat yang te menta kalong illegal kalong bean but nakaliang juga seng kumbangi address menta ya kenika press briefing la syai kesngi ngila yo ya kabanya
keren disi mana gini kenu yo disi banbu da kajing tho ban persya ya ketika jing peniat ya kikam lek ngobah ketika jaka namar ku mga ong IP ki bakum kine baro ki di beniat lomba jong kaan kadun kata due process of law ki habandon ki permission ki bandon ki kata jing bet kadi bandon ya kata jing burom ya ki lokal ki basa hang tu te hadu menta yo i kum bakasnong ro kam don jing tip UMLA ro don jing tip Henry Pat la shu wan na jrong la shu bulldoze ya ki baro bat ya ka bakum kan ne ka kam nakaliang juga seng ni nomla ban pudiang ni smutu bakati ke jaka hang te nadu masyol design ya ka tu juga casino lapan wandur ya ka bakin don kita ki jingi lek ka ki bahe ban generate ka revenue hang te Henry Pat niyo i bahadin ka sarkar kala rollback ya kan ka an kala akut no ka tu ka jingmut tu ki ban penia casino Henry hadin ka tu senam menta niyo i ba ka kibiang ya kan ka jingmut jongki ka imbiang kan ka jingmut ban penia ya ki kambe an yang te ya ka bakum ka seng ni keren ka basai bagi nom pediang bat ngi kentu ya ka bod penia district ka bede kata kanong yada ya ka sur jong pa iba bakanom island ya ka baki kambe an kini yang haka district ka jongi ladadi bakadon kan ono ka kam ka baya lengbahi ki bol penia district da ka jingya jong tu jingmut ki riu pa iba ki riu noksishno ki ba per ki stakeholder ki ba per ngatrai kan ni kalong da kumoi pat ende kum ba kalong menta ka ga jeka hang te ngiyo ishai bat ngitom ya ka kum ka de ka grave violation ya ki kendon an jong ka shnong ya ki kendon an jong ka district administration bat kum juro ya ka jing bomburom ya ka sur jong MLA UMLA ubadang ai ka statement tang shisni ban pa ban investigate the very next day kumna kidon ya kata audacity ban plea ya ketika kami lek kai ban te kan ni ke ka ba kum ka seng ni penrem bat ngi kenturu ya deputy commissioner but ya kinu ki department ki belum concern ba ka kam ka ba mentoi we arngut kinom de ban prioritize ngamtip ya ka jinga de jongki bat kitu kinong peniat jong ka pan club ngamtip ka ka relation ka jongki ngamtip ka jingwan jong James Pike sangma kandai ka jingwan kum wei naki bru badon bor ni wan kum wei naki nong yelam jong ka pan club lara kalong sa kum noru kamdei badlong persya ya ka an ka bal adon lupa ka bai govern yangi ka ba sensyar yangi ka ba peniat yangi telada dei menuru ba penkennya kanu ka kendon an nakalian juga sengi kentui ka ba peniat disik badika sarkar hi ba kadi bersimkam yakin ki bru ki ba penkennya kandon an hagaju ko por ya ka dorbasnong mausmai iko ban kentu ba kidi ban revoke ya ka NOC mardor namar larangi plek ya kanu ka NOC kadon de ka kendon ba kanu na pring ki criteria ki condition ka ba kibu lada don iweru ba ki violate ya kata ka kendon hab ban revoke ya ka NOC te ka dorbasnong hangne ngi sungfu syai ba ya ka NOC jongpi la violate namar haka NOC ku mengiyo banikan bat ki kam simladon kanu ka jing ai jing bit ban peniat ki kambean hande menta kila peniat ki kambean tedeng na kadang-kadang ka jing betul jing kum kaseng ya ka dorbasnong mau smai kalong ba ka kam ka badingkong tam ka ba pihak penlek kalong ba pin revoke ki NOC the moment bagi revoke ki NOC ya ka kam haban khang sha support kat ka bol peniat district kam pala ban penwandur yang ya ka kam shisendon kata kadika kerwo na kalian jing kaseng menta sini Meghalaya Post.news